Jerusalem. Ki tur ki paidbah ki ïa me naduh na them. Slak lai ki kylla ki leit tang ïa u Jisu. Jaiñkup ki ïasiam ba lynti ba ïaid ma u. Jaiñkup ki ïasiam ba lynti ba ïaid ma u. Hosana, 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 u Khun u Dabid. Hosana, Hosana, u Khun u Dabid. Hosana, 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 Hosana. Kiba ïaid hi mane kin bud ïa i Bah Morris hangtai. Sngewbha ïaid pyrshim. Nangne kiba ïaid hi mane. Shatai ki rangbah ki la ïalam. Bad kiwei kiba la dep kin leit sha ïing. Ki briew bun balin ki synran ïa u Jisu. Ki rwai ki ïaroh ka kyrteng bakhuid jong u. Ka kmen ka risa ka sawa shaduh ki lok. Burom ïa u Trai uba wan ïa ngi ban jngoh. Burom ïa u Trai uba wan ïa ngi ban jngoh. Ba ïeng baroh. Ngin rah ïa ki sngewtynnat kawei. Hosana, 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 Hosana. Berlin ki synran ïa u Jisu, ki rwai ki ïaroh ka kyrteng bakhuid jong u. Ka kmen ka risa ka sawa shaduh ki lok. Burom ïa u Trai uba kham kynjang. Rwai kham jam. Hosanna, Hosanna, ïa u khun u David. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh bad ba im junom, me uba la pynlong ïa u nongpynim jong ngi ba un shim ïa ka jinglong doh bad un bah ïa ka diengphna kum ka nuksa jong ka jingsngewrit ha ka jaitbynriew kaban bud. To sngewbha ban ai ba ngin bud ïa ka jinghikai ka jong u, bad ngin don hok ban ïoh bynta ha ka jingmihpat ka jong u. Ma u ba im bad ba synshar bad me ha ka jinglong kawei jong u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Ngin shong mynta ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. Ngam shym la tap ïa la ka khmat na ka jinglehrain, bad nga tip ba ngan ym shah pynlehrain. U Trai U Blei u la ai ha nga ïa u thylliej jong kito kiba shah hikai, khnang ba ngan dup nang ban shan da ka ktien ïa u bathait. Man la ka step u kyrsiew, u pynkyndit ïa ka shkor jong nga ban sngap kum kito kiba shah hikai. U Trai U Blei u la plie ïa ka shkor jong nga, bad ngam shym pyneh, ngam shym pynphai dien. Nga la pynshah ïa la ka jingïeng dong ha kito kiba shoh ïa nga, bad ïa la ki ngap ha kito kiba phut ïa u ñiuh tmoh jong nga. Ngam shym tap ïa la ka khmat na ka jinglehrain bad ka jingbyntiew. Naba U Trai U Blei u ïarap ïa nga, ngam shym la shah pynshaiong. Kumta nga la pyneh ïa la ka khmat kum u mawshamok, bad nga tip ba ngan ym shah pynlehrain. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 22, ka lynnong jingrwai 695. 695. Ngin rwai tang naduh ka dkhot ba 6 haduh ba kut. Ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga? Hynrei nga long u khñiang keiñ, ym dei u briew. Nga long ka jingbeiñ bad jingibeiñ ki briew. Kiba ïohi ïa nga ki ïakhih ïa nga. Ki beiñ shyntur bad ki kynja. Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Philippi. U la pynrit ïa lade, na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u. U Khrist Jisu, la u la long don ka jinglong Blei, um shym la hynñiew ba ka ïaryngkat bad U Blei ka long kaei kaei kaba yn kop sarong, pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka dur jong u mraw, ba la kha ha ka dur ki briew. Bad ba u la don ha ka jinglong briew, u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor diengphna keiñ. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh, ba ha ka kyrteng jong u Jisu ka khohsiew baroh kan dem khrup, ka jong kiba ha bneng, ka jong kiba ha khyndew, bad ka jong kiba hapoh ka khyndew. Bad man u thylliej un phla ba u Jisu Khrist u long U Trai, ha ka burom U Blei U Kpa. Ka ktien jong U Trai. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. U Khrist u la kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap keiñ halor ka diengphna. Na kane ka daw U Blei u la kyntiew ïa u, bad u la ai ha u ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh. Ka burom bad ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng jaka sngap ka gospel jong u. U Trai u don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka jingshah shitom jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Haba ka por ka la poi, U Jisu u la shong bam bad ki apostol ki la don bad u, te u la ong ha ki, Nga la thrang hir hir ban bam ryngkat bad phi ïa kane ka Paskha shuwa ba ngan shah shitom. Naba nga ong ha phi ba ngan ym bam shuh ïa ka haduh ynda la pyndep ïa ka ha ka hima U Blei. Te u la shim ïa ka khuri, bad ynda u la ainguh u la ong, To shim ïa kane bad to sam ïa ka hapdeng jong phi. Naba nga ong ha phi ba naduh mynta ngan ym dih shuh na u soh jong u dieng waiñ haduh ban wan ka hima U Blei. Nangta u la shim ïa u kpu, bad ynda u la ainguh, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha ki, u ong, Kane ka long ka met jong nga, ïa kaba la aiti na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Bad ha kajuh ka rukom ïa ka khuri ynda u la bam, u ong, Kane ka khuri ïa kaba la suit na ka bynta jong phi ka long ka jutang kaba thymmai ha ka snam jong nga. Hynrei peit, ka kti jong uta uba shet kylla ïa nga ka don bad nga ha ka miej. Naba u Khun u briew un ïap kumba la rai, hynrei kordit ïa uta u briew da uba la shet kylla ïa u. Te ki la sdang ban ïakylli para ma ki, Mano na ki uban len ïa kane? La mih ruh ka jingïania hapdeng jong ki, ba ïa uno na ki yn ñiew uba khraw tam. Te u la ong ha ki, Ki syiem jong ki Jentil ki leh trai khlieh halor jong ki, bad ïa kito kiba don ka bor halor jong ki la khot ki nongleh bha. Hynrei bad phi kam dei ban long kumta. Pynban, ai ba uba khraw tam na pdeng jong phi un kylla long uba rit tam, bad u nongïalam un long kum uba shakri. Namar uno uba kham khraw, uta uba shong bam ne uta uba shakri? Hato ym dei uta uba shong bam? Hynrei nga, nga long hapdeng jong phi kum uta uba shakri. Phi long kito kiba ïasah bad nga ha ka jingtynjuh ka jong nga. Te kumba u Kpa u la ai ïa ka bor synshar na ka bynta jong nga, kumta ruh nga ai na ka bynta jong phi, ba phin dup lah ban bam bad dih ha ka miej jong nga, ha ka hima jong nga. Bad phin shong halor ki khet ban bishar ïa ki 12 jait Israel. A Simon, Simon, ha khmih, u Soitan u la kwah ban ïoh ïa phi, ba un dup ïoh ban tai ïa phi kum ïa u kew. Hynrei nga la duwai na ka bynta jong phi, ba ka jingngeit ka jong phi kan ym troiñ. Bad ynda phi la phai biang, to pynskhem ïa la ki para. U pat u la ong ha u, Ko Trai, nga kloi ban leit ryngkat bad me sha patok bad sha ka jingïap. Jisu u la ong, Nga ong ha phi, ko Petrus, ba u syiar un ym kynnoh mynta ka sngi, tad haduh ba phin len lai sien ïa nga, phin len ïa nga ba phim ithuh ïa nga. Te u la ong ha ki, Mynba nga la phah ïa phi khlem saipan, khlem pla ne juti, hato phi la kyrduh ei ei? Ki la jubab, Em. U la ong ha ki, Hynrei mynta, jar uba don u saipan, ai u matrah, bad kumjuh ruh ïa ka pla. Bad jar u bym don ka waitlam, ai un die ïa la ka jaiñkup ban un thied ïa ka. Naba nga ong ha phi ba ïa kane ka jingthoh, la ñiew ïa u lang bad ki riew dakait, dei ban pynurlong ha nga. Namar kat kaba la thoh shaphang jong nga, ka dei ban jia. Te ki la ong ha u, Peit ko Trai, hangne don ar tylli ki waitlam. Bad u la ong ha ki, Ka la biang. Te u la mih bad u la leit kumba u ju leh sha u lum Olib, bad ki synran ki la bud ïa u. Ynda u la poi ha ka jaka, u la ong ha ki, To ïa duwai ba phin ym ngat ha ka jingpynshoi. Te u la leit noh na ki kumba shi pda maw, bad u la dem khohsiew, bad u la duwai. Ko Pa, lada me mon, to shim noh ïa kane ka khuri na nga. Pynban ym ka mon jong nga, hynrei ai kan long ka mon jong me. Te u angel na bneng u la paw ha u ban pyntngen ïa u, bad ba u don ha ka jingpisa. U la duwai kham shitrhem, bad ka syep jong u ka la kylla long kum ki jingjaw snam ba heh kiba hap ha khyndew. Ynda u la ïeng na kaba duwai, u la leit sha ki synran bad u la shem ba ki ïohthiah namar ka jingsngewsih. Te u la ong ha ki, Balei phi ïohthiah? Khie joit bad to duwai ba phin ym ngat ha ka jingpynshoi. Katba u dang kren, la wan poi u paidbah, bad u briew uba kyrteng u Judas, uwei na ki 12 ngut, u la ïalam ïa ki. U la tur shajan u Jisu ban doh ïa u. Hynrei u Jisu u la ong ha u, Ko Judas, hato phin shet kylla ïa u Khun u briew da ka jingdoh? Te haba kito kiba la ïadon bad u ki la ïohi ïa ka ban jia, ki la ong, Ko Trai, ngin pom da ka waitlam? Bad uwei na ki u la pom ïa u shakri jong u lyngdoh rangbah, bad u la mait ïa ka shkor kamon jong u. Hynrei u Jisu u la ong, Ïeh noh. Bad u la ktah ïa ka shkor uta u briew, bad u la pynkoit ïa u. Nangta u Jisu u la ong ha ki lyngdoh rangbah bad ki rangbah jong ki nongap templ, bad ha ki tymmen ki san, kiba la ïawan hangta ban kem ïa u. Hato phi la mih pyrshah la kum ïa u nonglute, da ki waitlam bad da ki dieng tylli? Haba man ka sngi nga la don bad phi ha ka templ, phim shym ktah kti ïa nga. Hynrei kane ka dei ka por jong phi, bad ka bor jong ka jingdum. Te ki la kem ïa u, bad ki la ring noh ïa u. Ki la ïalam ïa u sha ïing jong u lyngdoh rangbah. U Petrus pat u la bud na jngai. Bad haba ki la sliew ding hapdeng phyllaw, bad ki la shong tawiar ïa ka, u Petrus u la shong hapdeng jong ki. Kawei ka shakri, haba ka ïohi ïa u ba u shong ha ka jingshai ka ding, ka la peit shaiñ ïa u, ka la ong, Une u briew ruh u la don ryngkat bad u. Hynrei u la len u ong, Kong, ngam ithuh ïa u. Hadien shiphang, uwei pat u briew u la ïohi ïa u bad u la ong, Phi ruh phi dei uwei na ki. Hynrei u Petrus pat u la jubab, Ko Bah, ngam dei. Kumba shi kynta hadien, sa uwei pat u la kren skhem, u ong, Da shisha une u briew u la don bad u, namar u ruh u long u nong Galilea. Hynrei u Petrus u la phai ktien, Ko Bah, ngam tip aïu phi kren. Te mar kumta hi, katba u dang kren, u syiar u la kynih, bad u Trai u la phai, bad u la peit shaiñ ïa u Petrus. Bad u Petrus u la kynmaw ïa ka ktien jong u Trai, ba kumno u la ong ha u, Shuwa ba u syiar un kynih mynta ka sngi, phin sa len ïa nga lai sien. Te u Petrus u la mih shabar bad u la ïam kthang. Te kita ki briew kiba la ïabat ïa u Jisu ki la ïarkhie beiñ ïa u, bad ki la shoh ïa u, ki la tap matlah ïa u, bad ki la kylli ïa u, Ïathuh, mano ba shoh ïa me? Bad ki la kren har rukom pyrshah ïa u, bad ki la beiñ la khoh ïa u. Ynda la mih ka sngi, ka kynhun ki tymmen ki san ki paidbah ki la ïakynduh lang lem bad ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ, bad ki la ïalam noh ïa u sha ka dorbar jong ki, bad ki la ong, Lada me dei u Khrist, ïathuh ïa ngi. Hynrei u la ong ha ki, Lada nga ïathuh ïa phi, phin ym ngeit. Bad lada nga kylli ei ei ïa phi, phin ym jubab. Hynrei naduh mynta ïa u Khun u briew yn sa pynshong ha ka liang kamon jong ka bor jong U Blei. Kumta baroh ki la ïa ong, Te me dei u Khun U Blei? Bad u la ong ha ki, Ki la ong, Phi ong ba nga dei. Te ki la ïa ong, Ngi dang donkam sakhi aïu shuh? Ngi la ïohsngew da lade na ka shyntur jong u hi. Te baroh shi kynhun ki la ïeng joit, bad ki la ïalam ïa u ha khmat u Pilatus, bad hangta ki la sdang ban mudui ïa u, ki ong, Ngi la lap ba une u briew u pynpaji ïa ka jait ka kaja jong ngi, bad u khang ïa ngi ban siew khajna ha u Kaisar, bad u kam ba ma u hi u long u Khrist u Syiem. Te u Pilatus u la kylli ïa u, Hato me long u Syiem ki Jiw? Bad u la jubab ïa u, Hooid, nga dei kumba me la ong. Te u Pilatus u la ong ha ki lyngdoh rangbah bad ha ki paidbah, Ngam shym kam sniew ei ei ha une u briew. Hynrei ki la ïa ban tyngeh, ki ong, U pynkhih win ïa ki briew da kaba hikai kylleng ka Judia, naduh Galilea wat haduh kane ka jaka. Haba u Pilatus u la ïohsngew ïa kane, u la kylli ba lada uta u briew u dei u nong Galilea. U tang shu tip ba u dei na ka thaiñ ba synshar u Herod, u la phah ïa u sha u Herod, uba la don ha Jerusalem ha kata ka por. Haba u Herod u la ïohi ïa u Jisu, u la sngewbha shikatdei, naba la slem ba u la kwah ban ïohi ïa u. Namar u la ïohsngew shaphang jong u, ba u la kyrmen ban ïohi ba un leh kam phylla ei ei. Kumta u la kylli ïa u bun ki jingkylli, hynrei um shim jubab wat shi kyntien. Ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ ki la ïeng hangta, ki la mudui tyngeh ïa u. U Herod pat bad ki shipai jong u ki la ñiewbeiñ ïa u bad ki la rkhie beiñ ïa u. Nangta da kaba pynkup ïa u da ka jaiñ baphyrnai, u la phah biang ïa u sha u Pilatus. Ha kata ka sngi u Herod bad u Pilatus ki la kylla long paralok. Namar ha shuwa kane ki la ïashun thlong mluh thlong sying. Te u Pilatus u la khot lang ïa ki lyngdoh rangbah, ïa ki nongsynshar bad ïa ki paidbah, bad u la ong ha ki, Phi la wan ïalam sha nga ïa une u briew kum uba pynbaji ïa u paidbah. Bad hadien nga la tohkit ïa u ha khmat jong phi, ngam lap sabut ba une u briew u la leh wat kawei na kaba phi la mudui pyrshah ïa u, lymne u Herod hi ruh, namar u la phah biang ïa nga ïa u sha nga. Ha khmih, um don kiei kiei kaba u la leh kaba dawa ïa ka jingïap. Namar kata ngan sympat ïa u bad ngan pyllait noh ïa u. Hynrei baroh ki la kyrkait lang, Pynïap ïa une u briew bad pyllait ha ngi ïa u Barabas. Briew uba la shet sa shet byndi namar ka jingpynkhih win ha ka nongbah bad namar ka jingpynïap briew. U Pilatus u la kren ha ki sa shisien, namar ba u kwah ban pyllait ïa u Jisu, hynrei ki la ïa pyrta, Sahnarphna, sahnarphna ïa u. U la ong ha ki ha kaba lai sien, Balei, u la leh kam dakaid aïu? Ngam shym lap kam sniew ei ei ha u kaba dawa ïa ka jingïap. Namar kumta ngan sympat ïa u bad ngan pyllait noh ïa u. Hynrei ki la ïai ban tyngeh ba da ki jingpyrta bajam ki la dawa ba u dei ban shah sahnarphna, bad ki la ïa pyrta jong ki ki long ba jop. Kumta u Pilatus u la rai ba dei ban ai ïa ka jingdawa jong ki. U la pyllait ïa u briew ba la shah set byndi namar ka jingpynkhih win bad ka jingpynïap briew. U briew uba ki la pan ïa u Jisu pat u la ai noh ha ka mon jong ki. Te katba ki dang ïalam ïa u, ki la bat ïa uwei u briew ba kyrteng u Simon na Kirini, uba dang wan phai na nongkyndong, bad ki la tynrong ha u ïa ka diengphna ban bah ïa ka nadien u Jisu. Te la bud ïa u da u paidbah bylliem bad da ki kynthei kiba ïa lynñiar bad ïam briew na ka bynta jong u. Hynrei u Jisu u la phai sha ki bad u la ong, Ko khun kynthei ka Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade bad na ka bynta ki khun jong phi. Naba ha khmih, ki sngi kin poi haba ki briew kin ong, suk kiba lyngkhi bad ki kpoh ki bym shym la kha, bad ki jingbuiñ ki bym shym la ai buiñ. Nangta ki sa sdang ban ong ha ki lum, to hap halor jong ngi, bad ha ki lum rit, to tap ïa ngi. Naba lada ki leh ïa kane kaba u dieng u dang im, kan jia aïu haba u la tyrkhong? Nangta ki la ïalam sa ïa arngut kiwei pat kiba dei ki riew dakaid, bad yn pynïap lang bad u. Bad haba ki la poi ha ka jaka ba la khot ka Maloi Khlieh, ki la sahnarphna ïa u hangta. Bad ïa ki arngut ki dakaid, uwei sha kamon bad uwei sha kadiang. Te U Jisu u la ong, Ko Pa, to map ïa ki, namar kim tip ïa kaba ki leh. Bad ki la ïakhalai noh sip ban ïasam ïa ki jaiñ jong u. Ki paidbah ki la shu ïaïeng hangta, ki ïapeitkai, katba ki nongsynshar ki la rkhie beiñ ïa u, ki ong, U la pynim ïa kiwei pat, to un pynim ïa lade, lada u long u Khrist jong U Blei ba la jied jong u. Shipai ruh ki la ïarkhie beiñ ïa u, ki la ïawan shajan bad ki tyrwa ha u ïa ka syrka bad ki ong, Lada me long u syiem jong ki Jiw, to pyllait ïa lade. La don ruh ka jingthoh haneng jong u, Une u long u syiem jong ki Jiw. Uwei na ki dakaid uba la shah sdien hangta u la tim ïa u, Ym dei ma me u Khrist? To pyllait ïa lade bad ïa ngi. Hynrei uta uwei pat u la mai ïa u, u ong, Hato mem sheptieng ïa U Blei, haba me ruh me ngat hapoh kajuh ka rai jingpynrem? Ïa ngin ïa dih sha da shisha ka dei ka hok, namar ngi la ïohi kumba dawa ki jingleh jong ngi, hynrei une um shym la leh sniew ei ei. Te u la ong, Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha la ka hima. Bad U Jisu u la ong ha u, Shisha nga ong ha phi, mynta ka sngi phin don ryngkat bad nga ha Paradais. Ka la long antad ha ka kynta ba hynriew, ba la don ka jingdum ha ka ri baroh kawei haduh ka kynta ba khyndai. Haba ka sngi ka la sangeh ban tyngshaiñ, bad ïa ka pyrda jong ka templ la kad wak na pdeng. Te U Jisu u la pyrta da ka sur bajam, u ong, Ko Pa, ha ki kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem. Mar ïa ong kumne, u la dkut mynsiem. Sngewbha dem khusi. Sngewbha ïeng. Te haba u rangbah shipai u la ïohi ïa kaba la jia, u la ïaroh ïa U Blei bad u la ong, Da shisha u la long u briew uba hok. Te baroh ki paidbah kiba la ïalum ban peit ïa kata ka jingjia, haba ki la ïohi ïa kata kaba la jia, ki la phai sha ïing da kaba tied ïa la ki shadem. Baroh kiba ïa ithuh ithaw ïa u, bad ki kynthei kiba la ïa bud ïa u napoh Galilea, ki la ïeng kham pajih bad ki la ïohi ïa kine kiei kiei. Te la don uwei u briew uba kyrteng u Joseph, uba na Arimathea, ka shnong jong ki Jiw. U la long u dkhot jong ka dorbar, u briew uba bha bad uba hok, u bym shym mynjur ïa ka rai bad ïa ka jingleh jong ki, bad uba dang khmih lynti ïa ka jingwan ka hima U Blei. Une u briew u la leit sha u Pilatus bad u la pan ïa ka met U Jisu. Te u la pynhiar ïa ka met bad u la spaiñ ïa ka da ki jaiñ linen, bad u la thep ïa u ha ka jingtep kaba la khlong ha u mawsiang. Katba ym pat dep ban dep tep ïano ïano, ka la long ka sngi pynkhreh bad ka Sabbath ka la jan sdang. Ki kynthei kiba la wan bad u na Galilea, ki la bud lang bad ki, ki la ïohi ïa kata ka jingtep, bad kumno ba la tep ïa ka met jong u. Nangta ki la leit phai noh, bad ki la pynkhreh ïa ki musla iwbih bad ïa ki jingsleh ha ka Sabbath ki la shong sngi kumba la hukum ka aiñ. Ka Gospel jong U Trai. Ba shong. Ko hynmen ko para baieit, ngi rung mynta ka sngi ha ka taïew kaba khuid ryngkat bad kane ka sngi U Trai jong ka jingshah shitom jong U Trai. Ngi ong ïa kane ka sngi, ka sngi jong ka jingshah shitom jong U Trai, lade ka sngi U Trai Slatlai. Hynrei Slatlai ka dei tang shuwa ka Mass. Hynrei ngi sdang ha ka Mass bakhuid ïa ka jingrung ha ka taïew bakhuid, haba ngi ong ïa ka dei ka sngi U Trai, ka jingshah shitom jong U Trai. Ngi la ïohsngew na ki jingpule ïa kane ka jingong, ïa ka jingpule ba nyngkong na u Isaïah, ha kaba kumno la ai ïa ka dur ka dar jong u Jisu kum uta u ba la shah lehbeiñ, uta uba la shah lehbeiñ, uba la shah kren beiñ. Bad hynrei namar ba uta uba shah lehbeiñ u la don ïa ka bor na U Blei, ïa ka jingaiei ba kyrpang na U Blei, kumta u la ong, ngam shym pyneh, ngam shym phai da dien, nga la pynshah ïa la ka ing dong ha kito kiba la shoh ïa nga, bad ïa ka ngap ha kito kiba phut ïa u ñiuh tmoh jong nga. Ngam shym tap ïa la ka khmat ha ka jinglehrain bad ha ka jingbynthiew. Kita ki long ki jingleh jong U Trai ba ïeit jong ngi. Khamtam eh ha kaba u la ong ïa kine ki ktien, Ko Pa, lada ka long ka mon ka jong me, ai ba ngan lait na kane ka khuri, hynrei ym kumba mon ma nga, hynrei kumba mon ma me. Te kane ka dei ka jingleh shisha jong U Trai, uba la pynrit ïa lade haduh katta. U la pynrit ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. U la pyndem ha ka mon ka jong U Blei. Bad ïa kaba u kwah ruh ba ki nongbud jong u kin long kumta. Hapdeng jong nga jong phi ngi ïakynduh shibun ki jingeh, shibun ki jingshitom, ki jingïapher jingmut, ka jingduk, ka jingthngan, ka jingpang kaba wan ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngi dei ban nang ban ong kum ong U Jisu, Ko Pa, lada ka long ka mon ka jong me, ai ba ngan lait na kane ka khuri, hynrei ym kumba mon ma nga, kumba mon ma me. Jisu u la aiti ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka doh ka snam na ka bynta kata ka mon jong U Blei. Ngi la ïohsngew na ka jingpule ka gospel, ha kaba u la shim ïa u kpu bad u la ai ki, u ong, to shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga. U la shim ïa ka khuri, to shim bad to dih, kane ka long ka snam jong nga. Kane ka jingai ka jong U Jisu ïa lade, kane ka jingpynrit ka jong u ïa lade. Kumba la ong hi ka jingpule kaba ar, ba u la pynrit ïa lade, um shym la ñiew ba u, wat lada u la long U Blei, u la don ka jinglong Blei, hynrei um shym la ñiew ba u ïaryngkat bad U Blei. Ka la long kaei kaei kaba ngam kop sarong, pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka dur jong u mraw ba la kha ha ka dur jong ki briew. Ka dur jong u mraw, ka mut um don ei shuh ka hok lade ban ong. Lade kiwei ki ban pynrai ïa ki mraw kiba la shah thied, ka mut ba kim don hok shuh ban ong, ïa kane nga treh, ïa kane ngam treh. Hynrei ma u, u la shim ïa ka jinglong kaba poh tam, ha kaba um don ei shuh ban ong. Bad pynban u la pynsuda ïa lade da kaba shim ïa ka dur jong u mraw, bad ba la kha ha ka dur ki briew, bad ba u la don ha ka jinglong briew, u la pynrit ïa lade da kaba kohnguh haduh ka jingïap, ka jingïap halor ka diengphna keiñ. Na kane ka daw, U Blei u la kyntiew ïa u bad u la ai ha u ïa ka kyrteng kaba halor ki kyrteng baroh, ba ha ka kyrteng jong U Jisu ka khohsiew baroh kan dem khrup, ka jong kiba ha bneng bad jong kiba ha khyndew bad jong kiba hapoh ka khyndew. Bad man u thylliej un phla ba U Jisu Khrist u long U Trai. Hooid, ngi la phla mynne, Hosana, Hosana, u Syiem, u Khun jong u Dabid. U Jisu ngi la ong ba dei kumta. Kynmaw ba ngi kiba la ïaroh ïa U Jisu, ngi la shim ïa U Jisu, ngi rah ïa kine ki satlai kum ki dak ki shin ba ngi ithuh ïa U Jisu kum u Syiem ha la ïing la sem, ba ngi buh ha ki ïing ki sem jong ngi. Kynmaw ka dei kata. Kynmaw ïa ngi ba ngim dei ban long kum kita ki briew ha ka por jong U Jisu. Shiphang ki ong, Hosana, Hosana ïa u Khun jong u Dabid. Hynrei hadien pat ki ong, Sahnarphna, sahnarphna. Ngi dei ha ka jingim Khristan ka jong ngi ba ngin kiar na ka pop, ngin kiar na ka jingsniew baroh. Namar U Jisu u duwai na ka bynta jong ngi. U Jisu u shanbor ïa ngi. Kumba u la duwai ïa u Simon, ngi la ïohsngew ha ka gospel mynta ka sngi. Um shym la duwai tang na bynta ki lyngdoh, na bynta ki apostol, na bynta ki bishop bad ki cardinal, pope. Hynrei u duwai na ka bynta ki paid jong U Blei. Haba U Jisu u duwai na ka bynta jong ki, u duwai ïa ki nongap langbrot, u duwai ruh na ka bynta ki langbrot. Phi hap kynmaw ïa kata. Kynmaw U Jisu u kwah ïa ka jingbha jong phi. U kwah ïa phi ba phin ithuh ïa u kum u paralok ba jan tam. Ithuh ïa u kum u Syiem ha ki ïing ki sem jong phi. Hapdeng ka jingïapher jingmut, hapdeng ka jingduk ka jingthngan, hapdeng ka jingpang shitom. Dei ban ithuh ïa U Jisu ban don kata ka jingaiti lut kumba U Jisu u la ong. U Jisu u duwai, u ong ïa u Simon, A Simon, Simon. Kyntien kiba sngewtynnat bha. Ka jingduwai jong U Jisu ïa u Simon Petrus. A Simon, Simon, ha khmih u Soitan u la kwah ban ïoh ïa phi, ba un dup ïoh ban tai ïa phi kum ïa u kew. Jia aïu haba tai? Kulmar. Ngi i haba ngi buh ïa u khaw lane u kba ha u prah, ngi peh hangto, jia aïu? U her jrong, u her u hap, u her u hap. Te la ong la pynsim dur ïa ngi kiba ngeit kum uto u khaw, kum uto u kba uba don ha u prah. Khlem pep ngin ym shong khop, u ksuid un pynjynjar ïa ngi, un pynkhih ïa ngi, un pynphet shatai, un pynwan biang shane, un pynkulmar. Kane ka jia na ka bynta jong ngi, jong nga jong phi. Kumba ïa U Jisu ruh la pynshoi ïa u ha kaba khadduh. Lada phi peit da kito ki film ba kren shaphang U Jisu, ka jingpynshoi ha kper Gethsemane ïa U Jisu ka dei ha ki rukom bapher bapher. Ha ka dur jong khyllung, ha ka dur jong ka kynthei, ha ka dur jong bseiñ. Te u ksuid ïa nga ïa phi ruh u pyndonkam bun ki lynti ban pynbakla ïa ngi na ka lynti jong U Blei. Hynrei kynmaw U Jisu u ïeng bad ngi, u duwai bad ngi. Ngi dei ban duwai bad U Jisu. U Jisu u la hikai ngi ban duwai, u ong, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima ka jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai. Ki ïing ki sem jong ngi ki dei ban long ki ïing ki sem jong ka jingduwai. Ki dei ban long ki ïing ki sem ba pynshong nongrim ha ka jinghikai jong U Jisu. Ïa ki values, ïa ki jinghikai jong U Jisu ngin hikai ha lade, ngin hikai ki khun ki kti jong ngi, ngin hikai i lok i tnga jong ngi, ngin hikai kiba ha ïing ha sem jong ngi. Ïa kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Te ka jingleh ïa ka mon jong U Blei ka dei ka jingtieng burom ïa U Blei. Te Jisu u ong, A Simon, Simon, ha khmih u Soitan u la kwah ïa phi, u kwah ban ïoh ïa phi, bad ba un dup ïoh ban tai ïa phi kum ïa u kew. Hynrei nga la duwai na ka bynta jong phi ba ka jingngeit jong phi kan ym troiñ. Sngap kata. Na ka shithi sha ki Hebru ka lynnong ba 11 dkhot 6, khlem ka jingngeit phim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ngi dei ban khlaiñ ka jingngeit ba ngin pynsngewbha ïa U Blei. Bad kumta u Kpa uba la don ïa u Khun uba la shong ksuid, la wanrah nyngkong ha ki apostol, hynrei ki apostol kim shym la lah ban beh uta u ksuid. Te haba la wanrah ha u Jisu, u Jisu u la kylli ïa uta u Kpa. U la ong, phi kwah ba ngan leh aïu ïa phi? Lada me lah, Kynrad ba ïeit, pynkoit ïa, beh noh ïa u ksuid na u khun jong nga. Lada nga lah, ong u Jisu, baroh ka long kaba lah ïa uba ngeit. Bad na ka liang jong uta u Kpa u la pyrta, ko Kynrad, to pynkhlaiñ ïa ka jingtlot jingngeit, to pynkoit noh keiñ ïa u khun jong nga. Bad hangta u Jisu u la leh ïa kata ka kam phylla ban beh noh ïa uta u ksuid shisyndon. Ma nga ma phi ruh ngi dei ban kang kum uta u Kpa, ko Kynrad, to pynkhlaiñ ïa ka jingtlot jingngeit jong nga. Me la ong ha u Simon, nga duwai na ka bynta jong phi ba ka jingngeit jong phi kan ym troiñ, bad ynda phi la phai biang, to pynskhem ïa la ki para. O ïarap ïa ngi Kynrad ba ïeit, ba ngin ïehnoh ïa ka pop, ngin phai biang sha me, bad ngin long ki nongpynskhem, ki nongai mynsiem ïa kiwei pat. Ko hynmen ko para ba ïeit, baroh shi taïew mynta ka dei ka taïew bakhuid ïa kaba ngi donkam ban khmih ïeit bha ïa la ka jong ka mynsiem. Ngin thew, ngin woh ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi. Ngin pynshongdor ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi. Hato shisha ngi skhem ha ka jingngeit? Ngi ithuh ïa u Jisu kum u Syiem ha ka jingim shimet? Lada ngi shah teh mraw ha ki jingmlien kiba sniew, ngi don ïa kino kino ki jinglong kiba bakla, kiba ngim pat lah ban pynbeit, ka jingkhot ïeit jong U Trai ka dei ïa nga ïa phi. To Kynrad un ïarap ïa ngi ba ngin ïaid ryngkat bad u ha kane ka taïew bakhuid. Ngin ïaid ryngkat bad u ha ka miet khawai ba khadduh. Ngin ïaid ryngkat bad u ha ka sngi jong ka jingshah shitom ka jong u ha kper Gethsemane. Ngin ïaid ryngkat bad u haduh Kalbari. Ngin ïaid ryngkat bad u Jisu haduh ka jingtep. Bad ngin sa mihpat ryngkat bad u Jisu ha ka sngi Paskha. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Sngewbha ban ïeng. 361. Hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka kamon u kyrmen ko para baieit, to ngin phai sha U Blei U Kpa, ba ngin ong ïa u ba ngin leh ïa ka mon jong u. Ngin ong ïa U Jisu, Jisu ïaid bad ngi, shan bor ma me ïa ngi. Ai ba ka burom jong me kan nang tyngshaiñ halor jong ngi. Ka jubab jong phi. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ngi duwai ha me, A Trai, na ka bynta ki briew kiba shah lynshop ha ka jingpynshoi, ba bun jait ba kin kynmaw ïa ka jingsyep jong me da ka snam ha kper Gethsemane, ka dei ka bor ba ban jop ïa kita ki jingpynshoi. Ka jubab. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kito baroh kiba lehraiñ ban phla ïa ka la ka jingngeit, bad kiba len ba ki long ki Khristan ha khmat kiwei pat. To ïarap ïa ki bad ïa ngi ruh kumjuh, ngin sakhi ba ngi long ki synran jong me. Ka jubab. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ngi kyrpad na ka bynta kito kiba shah pynrem bymhok. Ai ba kin kynmaw ba kumno ba ïa me ruh la pynrem bymhok da u Pilatus. To don ryngkat bad ki, ko Kynrad, ba kin lah ban shah ïa ka jingpynsasti khlem daw. Ka jubab. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. A Trai, me la map ïa ki dakaid, ïa u dakaid ba la shah sahnarphna lang bad me, uba la kylla kaba mut bad pdiang ïa me kum U Blei. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop kiba eh ka dohnud ban kylla kaba mut ha tmier ka jingïap, ba kin pan na me uba dap da ka jingisynei na ka bynta ki pop jong ki. Ka jubab. A Trai, to shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ngi duwai ba baroh ki paid riewngeit ba kin pyndep ïa ka jingphla Paskha da ka jingriewblei, khnang ba ki lah ba ka Komunion Paskha kan kyrsei pynshit rhem bad sam lem ïa ka jingngeit ha kiwei ruh. Ka jubab. Trai, shahshkor ïa ka jingduwai jong ngi. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist, U Trai jong ngi. Amen. Sngewbha shim ka jingrwai 386. 386. Sngewbha ban ïeng baroh. Shim na ka sla kaba 21, ka sla kaba 21, ngin ïa jubab lang baroh. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. Ko Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Da ka jingshah shitom jong U Khun ba marwei jong me ko Trai, duwai ba ka jingïasuk ka jong ngi bad me kan don hajan. Ba kumta, wat la ngim lah ban dawa ïa ka da ki kam jong ngi, pynban da kane ka jingkñia kaba shisien bad shi junom, ngin lah ban ïoh pdiang ïa ka jingisynei ka jong me, kaba don barabor ha khmat jong ngi, da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai u don ryngkat bad phi. Oi, kyntiew ïa la ki dohnud. Oi, ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shonghup kaba dei, dei ti ka jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Trai, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Naba wat la u long uba lui lui, u la shah shitom sngewbha na ka bynta ki nongpop, bad u la pdiang ïa ka jingpynrem bymhok, ban pyllait im ïa ki bapop. Ka jingïap jong u ka la sait phar ïa ki pop jong ngi, bad ka jingmihpat jong u ka la pynïoh ïa ka jingpynman hok jong ngi. Bad kumta ryngkat bad baroh ki angel, ngi ïaroh ïa me, bad kum ka jingkhawai kaba kmen ngi pynbna. Uba khuid, uba khuid, U Trai U Blei ki paid, ïing pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei sha jrong. Hosana, U Blei junom. Ngin ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, ïing pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei sha jrong. Hosana, U Blei junom. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata, ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa ki jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu. Da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh. Namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Bad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang ka jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Victor bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei ka jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban duwai. U Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun ka jong me ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei ka jong me, ngin lait barabor na ka pop, ngin ïoh ka jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi nang ap bad kyrmen ïa ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïehnoh bad phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ki pop jong ngi hynrei ka jingngeit jong ka balang ka jong me. Bad ha ka jingsbun ka jong me to ai ha ka, to ai ha ka pyrthei khamtam ha Ukraine bad Russia ïa ka jingsuk bad ka jingïalong shitylli kawei katkum ka mon jong me. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. To ngin ïa tyrwa ïa ka jingsuk iwei ha iwei pat. If there are some sisters here, if there are some sisters, please come and help for the communion. Ha khmih U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. Suk ma ngi kiba don bok ban shah khot sha kane ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia. Sngewbha shim ka jingrwai 122. 122. 221. 221. Khublei shibun ïa U Jisu. Ngi la sang mynta kane ka taïew bakhuid. Kane ka sngi kaba ma ngi la ïoh ban rung hapoh ka nongbah Jerusalem. Da kaba ma ngi pdiang ïa kane ka jingbam mynsiem, ka nang pynkhreh shuh shuh ïa kane ka jingriewblei jong ngi lyngba kane ka taïew bakhuid haduh ka sngi Paskha. To don ryngkat bad ngi u Kynrad na ka bynta kane ka jingwan jong ngi mynta ka step, ryngkat bad kine ki paid ki jong U Blei, bad ha kajuh ka por ba ngin pynngam jylliew ïa kane ka jingmaïa jong ka diengphna bakhuid ha kine ki taïew ki ban sa wan, lyngba ka lynti diengphna kaba ngi sa shim bynta hangne hapoh u lum Kalbari. Bad to ai ba ma ngi ngin nang ïoh shuh shuh bun ka jingkyrkhu ban wanrah da ka jingïarap, da ka jingdon ryngkat jong me. Bad na ka bynta kine baroh ngi ong lang, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ka jingpynbna. Ka sa don ka jingsngap phla ha ka sngi Thohdieng bakhuid, 15 tarik bnai April, hapoh Biangki Hall, ha ka por 8:30 mynstep haduh 10:30. Bad ki bym pat pyndep ïa kane ka sakramen ka jingphla ki lah ban wan ha kane ka sngi Thohdieng bakhuid. Bad kumjuh la kyrpad ïa baroh ki khynnah rit kiba dep pyneng komunion, kin sngewbha ban ïa wan na ka bynta kane ka sakramen ka jingphla ba kin ïoh ban pynkhuid ïa lade wat la da ki pop barit, hynrei kin hap pynkhuid shuwa ban poi ïa kane ka aïom Paskha. Kyrpad ïa phi kmie pa ruh ban shim khia ban phah ïa ki khynnah ha kane ka sngi Thohdieng ruh kumjuh. Ngi sa don bun ki phadar kiban sa wan sngap phla ha kane ka sngi Thohdieng bakhuid hangtai hapoh Biangki Memorial Hall. Ngi sang ban hikai niam ïa ki khynnah ban pdiang ïa ka komunion banyngkong bad ka sakramen jingpynskhem. La kyrpad ïa ki kmie ki kpa ban phah ïa ki khun ban wan sha ka Mass khynnah ha Biangki Hall por 8:30 mynstep. Bad ban sa bud sa kata ka jinghikai niam ha ka 24 tarik mynta u bnai, ka ban sdang da ka Mass, sdang biang da ka Mass khynnah, ka dei ka sngi burom jong ka Divine Mercy, 24 tarik. Ka sa don ka Diocesan Vocation Camp ïa ki khynnah kiba pyndep ïa ka matric exam, class 11, class 12, graduation, post graduation, ha Rympei Paidbah Pynthor Umkhrah, kaban sdang ha ka 25 tarik April 2022 haduh 28 tarik April 2022. Kiba kwah ban leit sha kane ka vocation camp ki sngewbha ban wan ïakynduh ïa u parish priest. La khot sngewbha ïa baroh ki para Khristan jong ka Block Malki na ka bynta ka jingpynthymmai nongkitkam jong ka Block, kaban long mynta ka sngi, 10 tarik u bnai April 2022, ha Peter Tunelo Hall, ha ka por 2 baje noh sngi. Sngewbha ïa wan na ka bynta kane ka kam jong ka Block Malki. Ïa ki program taïew bakhuid la sam lyngba ki block. Sngewbha sa peit ïa ki program bad ki jingkyrkhu ïing, ki tarik jingkyrkhu ïing jong u snem 2022. Ka jingkyrkhu ïa ki umphniang bakhuid ha kane ka sngi ba ar ka long ha ka por 5:30 janmiet da i Archbishop Victor Lyngdoh ryngkat bad palat 600 ngut ki lyngdoh kiban wan na kane ka Archdiocese Shillong, kiban pynthymmai ïa ka jingshim jingsmai jong ka jinglong lyngdoh ha khmat jong u nongsharai jong ki. Sngewbha sa duwai lem na ka bynta kine ki lyngdoh kiban sa poi ha kane ka sngi ba ar ha ka por 5:30 janmiet. Ka Mass Sngi Palei bakhuid, ka jingbuh ïa ka Eukharist bakhuid bad ka jingsait kjat ïa ki apostol ka long ha ka por 5:30 janmiet. Hadien kane ka Mass ka don ka jingmane sakramen ha ki block bapher bapher, baroh lai tylli ki block, bad kaba khatduh dei ki group, prayer group jong i Bah Elias Lyngdoh kiban pynkut ïa kane ka adoration ha ka por janmiet. Ka Sngi Thohdieng Bakhuid ka dei ka sngi shah jingit bad ka sngi kyndiah, ka jingleh niam ïa ka jingïap U Trai Jisu. Ka jingleh niam kan sdang ha ka por 2 baje mynsngi. La khot baroh phi paidbah baroh, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki khynnah baroh, namar ym don ei ei ban leh kyrpang khynnah, kin hap ïa wan shim bynta baroh ha kane ka Sngi Thohdieng 2 baje. Kin sa don ki ban buh shane shikut shatai bad sha kane ka liang shapoh phyllaw ïa mane bah. Ka lynti diengphna pat sha u lum Kalbari kan sdang nangne poh phyllaw ïa mane bah ha ka por 5:30 janmiet. Te la kyrpad ban shim ïa kane kum kata ka jingkit lem ïa ka diengphna jong U Jisu bad ban pynkut hangtei poh Kalbari da i Archbishop Victor Lyngdoh. Ka Mass peit ngor Paskha Sngi Saitjaiñ ka long ha ka por 9 baje janmiet. 9 baje janmiet, sngewbha sa ïa wanrah da ki jong ki mombati ban pynthymmai ïa ki jingkular baptisma jong phi ha katu ka janmiet. Ka Sngi U Trai Paskha ki Mass kin long kumba ju long ka Sngi U Trai. Ngi sdang ïa ka novena jong ka Divine Mercy, 15 tarik Good Friday haduh 23 tarik Saturday, baroh khyndai sngi lynter. Ngin duwai kyrpang na ka bynta kane ka jingthmu ba u Kpa Bakhuid u ong duwai ba kane ka thma Ukraine kan kut noh. Te da phi buh duwai kyrpang kyrpang eh lyngba ka jingïasaid jong kane ka Divine Mercy jong U Jisu, kane ka thma kan kut noh. Kan kut. Te sngewbha shim bynta, ka dei ka dur hangtei, ka dei ka dur kaba phylla kaba wan naduh Poland. Bun ki kam bah ki kam phylla kiba la jia lyngba katei ka dur Divine Mercy kaba don hangtei, hangtei ha Patring ka Sister Faustina. Ka Mass Sngi U Trai Paskha, 17 tarik ha kane ka Sngi U Blei, ha ka por 10:30. Ka Mass kaba lai. Yn sa tyrwa da i Phra Paschal Lyngdoh, Parish Priest, bad ka jingai farewell ïa i kan long hangne hapoh ïing mane bah. Tang shu la wai ka Mass hangne hapoh ïing mane bah, kino ki para bangeit ba kwah ban ai jingai sngewbha ïa i, phi lah ban ai ha katu ka sngi, ha ka 17 tarik ka Sngi U Trai Paskha. Te ngi ai khublei kitbok kitwiang ïa i Phadar ban sa leit ban shimti ïa ka Sacred Heart Shrine Nongmynsong ha ka 21 tarik mynta u bnai. Ka dei ka shrine kaba la pynbna da u Archbishop Dominic Jala ba ka dei ka shrine jong ka Archdiocese, te ki la jied ïa i Phadar ba tbit tam ban leit ban pynshongshit, ban pynshngaiñ ïa kane ka shrine jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu hangtei hapoh Nongmynsong. Te ngi sa ïa duwai na ka bynta jong ban koit khiah, nang lah ban trei sngewbha shuh shuh ha katei ka parish Nongmynsong ryngkat bad ka jingdon jong ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu kaban ïasynran lem lyngba ki sap kiba U Blei u la ai ha ki. Ba ka jingpdiang burom ïa u parish priest ba thymmai, u Phra Bernard Laloo, kan long ha ka 8 shiteng ka Mass kaba ar, 8 shiteng mynstep, ha ka 24 tarik ka sngi burom jong ka Divine Mercy, ha kaba ïa sa tyrwa ma i ïa ka Mass bakhuid ha ka por 8 shiteng, kan don ka jingpdiang burom ïa i, bad ma i ïa sa ai ïa ka Mass bakhuid 3 baje, kaba dei ka sngi burom jong ka Divine Mercy. To ngin duwai kyrpang kyrpang ïa i Phra Bernard Laloo, i ban sa shimti ïa kane ka kam parish priest hangne hapoh Ïingmane Bah, ba U Blei un ai hi ka met phai bakoit bakhiah, nang lah ban bteng lynti ïa ki paid ki jong U Blei ha kane ka parish kaba la bynshet da kiba halor, da i Archbishop jong ngi. Bad i Phadar in sa leit noh ha ka 21 tarik. Bad ka PPC kan sa leit ban on ïa i hangtei hapoh Nongmynsong, 21 tarik sngi Palei mynta u bnai. Ki don ki kot taïew bakhuid bad spiritual diary jong Faustina na dukan parish, phi lah ban thied. Ki don ki kot lynti bneng ba la suh bha, ki snieh ba la suh bha, bad phi lah ban ïoh nangtai napoh dukan parish. Ka sa don ka jingïalang jong ka seng rangbah mynta ka sngi, ynda la wai noh kane ka Mass ba ar. Kito ki bym pat ïoh ki sla trai, phi lah ban ïoh ki sla trai ba la kyrkhu, ki sa don ki nongsam ïa phi, khamtam kito ki ban wan ka Mass ba lai, ka Mass kaba ar shiteng, ka Mass ba saw shiteng, te ym donkam ban ïa knieh ban ïa shim lut, namar ki don sa lai tylli ki Mass kiba ki para bangeit ki dei ban ïoh ruh ïa kine ki sla trai. Buh bha hapoh ka dukan jong phi bad ban kynmaw ba kato ka jingdon jong U Jisu lyngba kine ki sla trai kan long noh kum kata ka jingdon jong U Kynrad uba la jop ïa ka jingsniew, bad ma phi phin ïoh ban duwai da kaba phi peit da ki khmat Bri U Blei sha ki sla trai kum kata ka jingïaid lynti mynta ka sngi na Bethania shaduh Jerusalem. Ko Pa jong nga, lada kane ka khuri kam lait na nga, lymda nga dih ïa ka, to kan long ka mon jong me. To ngin ïa duwai. Ynda la bsa ïa ngi da kane ka jingai kaba kyntang, ngi kyrpad rit ïa me ko Trai, ba ma me uba da ka jingïap jong u Khun jong me, me la pynlong ïa ngi ban kyrmen ïa kata kaba ngi ngeit. Men pynpoi ïa ngi da ka jingmihpat ka jong u, shata shaba ngi leh shitom ban poi, da U Khrist U Trai jong ngi. To khmih, ngi kyrpad ko Trai ïa kane ka ïing ka sem ka jong me, ïa kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist um shym la artatien ban aiti ïa lade ha ki kti jong ki bymman, bad ban ïaid lyngba ka jingshah lehbeiñ jong ka diengphna, uba im bad uba synshar junom la junom. U Trai u don ryngkat bad phi. Blei badonbor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. To leit suk ban ïeit bad ban shakri ïa U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin ym rwai shuh, ngin ïa mih jar jar, kynmaw ba ngi don ha ka taïew bakhuid ban ïa shim bynta bha. Ka burom kan long U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria ka nongiarap Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid.